meghalayapost.news. Te nu sapai manchi. Manchi bachao nu sake saina. দেখো মানুষ কিলা বাচাইতে, কত মানুষ, হাজার হাজার মানুষ ইবা ভিতরে। Mansur. Na ka jingpynthei bom ïa ka par dewïong ha East Jaintia Hills mynta ka step la suba ba bun ngut ki nongtih dewïong ki la duh ïa ka jingim bad ïa kane haduh mynta ym pat lah satia ban pynthikna ha kaba ki bor pulit ka East Jaintia Hills ki dang leit ban tohkit halor kane ka jingjia. Kumba la saphriang ka dur khih ha ka rynsan social media la ïohi ba ka la don ka jingbthei kaba shyrkhei hapoh ka par dewïong ba la suba ruh ba lah ban don bun ngut kiba la duh noh ïa la ka jingim. Ha katei ka dur khih ba la saphriang ka la don ruh ka jingïam briew bad ka jingkulmar hadien ba la bthei katei ka par dewïong ba la suba ba ka dei ka jingpynbthei na ka jingtih ïa u dewïong. La ong ruh halor kane ka jingpynbthei bom na ka jingtih dewïong ym pat lah ban tip la ka dei ka par dewïong kaba la ïoh bor na ka sorkar ne ka dei kaba shu tih be-aiñ bad na ka liang ki pulit ki la hiar sha katei ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingjia ba la suba ba bun ngut ki nongtih dewïong ki la duh ïa la ka jingim wat la ym pat lah ban ai ïa ka jingpynthikna kaba pura. দেখো রে বাবা, ইয়াই কোয়ারিত আগুন লাগছে, সারা মানুষ ভিতরে, ব্লাস্টিং মারিয়া আগুন লাগছে। ও দেখো, মানুষ সারা মরি গেছন ভিতরে, বাঁচার কথা নাই। ও দেখো, আগুন লাগিয়া এক আদমিও নাই বাঁচিরা না। আর দেখো মানষে বেটিনতে, জামাইনতে, বউয়াইনতে কিলা কান্দিরা। ও দেখো, ইয়া আল্লাহ, ও দেখো সব মানুষ কামো ভিতরে, হ্যাঁ, ও দেখো। সব আগুন লাগছে। ভিডিও কে হুদাই না ইয়ার, নেট মে তো চল দেয় না। ও, nu sapai manchi. Manchi bachao nu sake saina. দেখো মানুষ কিলা বাচাইতে, কত মানুষ, হাজার হাজার মানুষ ইবা ভিতরে। Mansur bou, jamai. মানুষ রে বউ মরি আছে, স্যার, ভিডিও করলে কিতা হইছে? হ্যাঁ? ও দেখো, আগুন লাগছে, কোয়ারিত আইজ আমরা হামাইছি না। সব সব মানুষ ভিতরে। হ্যাঁ। দেখো, সব মানুষ ভিতরে, আর কোনো জিও হইছইন না, এগো মানুষ বার হইছইন না। হ্যাঁ। হ্যাঁ। meghalayapost.news.